Indian National Development Inclusive Alliance lani kabagi kholungkot ka India kadang ya penbait baniabati constituency haki jela beper hapedeng jongki kenang bakin la ban penlim ya ka BJP hagani ke election MP Lok Sabha arajar arpusau ka TMC bat ka seng Congress kidai ki artli ki seng ki bakham he ki badon hapo ka kenhun juga India Nrai hagani ke jela kaseng Kongres kalaya Syakmat ban peniang kertong na Shillong bat Natura Parliamentary Constituency. Unong yalam jongga TMC ubadai ru Menteri Rangba Barim jongga jela u Dr. Mukul Sangma ula ong ba TMC kalarai ban peniang kertong Natura bat shen kan sa penbenano yau kertong jongka ka ba Shillong pat u Dr. Mukul ula ong ba kidang syong perkat. Menteri Rangba Barim jong jela Dr. Mukul Sangma ukwa ba ka sarkar kan kampelet jengmut bha menta sya ka rep ka riang ulaong ba ka dei ban long ka bane ka ba klem da penjot ya ki klau ki betap da ka ba ngor ya ki ding ki si lani da ka ba thang ya ki klau ki betap Dr. Mukul ulaong ba yala deru la slem ula rep menta lelei ulala ban de kwai hadu lai hajar news pa tengka Shiberni ka Khasi Students Union Nong Cloud Circle kalapan pau ka jing sengokia halor ka jing penyap dusmon gibriu ya gi dokha hawa khri da ka ba berbi bat siat bom ka KSU Nong Cloud Circle kala maham ban penshutam ya gibriu ki badon kti ban lek penjot ya ki dokwa hawa khri ka ba ka seng kala sumar nagapor syakapor barha ka jokapor kala kan turu ya Deputy Commissioner ya katanat pulit padi katanat forest bakin shimkia ya kani ka kam kaseng ka khot ka weru ya ki sordar shinong bakin ai ka jingi trelang khnang bakin la sa shisen pat ban penne pensa ya ki dokwa ha kani ka wa ka bapaunam Dagi sepangut kisamla ki bala pendep ya ki jingpuli na Mairang Presbyterian Science College haga khatsau tarik urempang arajar arpusau kila ya shimenta haga second alumni meet 2024 ya ka bala penlong daka alumni association jangka Mairang Presbyterian Science College haga ni kesngi ka menteri jangka sarkar jela ka Dr. M. Amperin Lengdo kala longkum ka Kongsan rengkat ka jingedon lang jong MDC ka Mairang Nongklau constituency uba Bats Cameron Tatiang MDC ka Lai Mukra Malki constituency uba Fantin Lagadong advisor katanat pulih putih ke sarkar jela uba Himalaya Shangpliang principal jangka college uba R Thangkiu ki Nonghikai ki khot jangka governing body nalor kiwei ka Dr. Amperin lembat ki arngut ki MDC kila ai jingerap lailak tengka syagani ka alumni association barha ka jokapor ka menteri kala kular bakan sepet benia ya ka dor khas bala IT do principal jangka college khnang bakan yo ban le AA na ka benta kani ka slam pule Hadin Shispa Prabkundai Snem ba Utirot Singh klawat nong yele lailoj kari India ubadairu usim jangka hima nong klaw ulayap haga khat nyu tarik gunaitung khat praspa laipusan hapo bendi ke sarkar bilat hadaka menta ke sarkar Meghalaya kala shimkia bantai yo dormat haplau jongga Indira Gandhi Cultural Center hanong ba Dhaka jonggari Bangladesh haga jingple pat ba yo ni dormat jong Tirot Singh la penkelaru ya ka kerteng jongga ICCR Library hadaka syaka kerteng Tirot Singh Library La play pat ba yaw ni durmat daw sembut menteri rangba ka jela uba sniaw halang dhar rengkat ka jing sakhi lang jong menteri ketenat Larity Arts and Culture uba Polengdo ka menteri sarkar ka Dr. Amperin Lengdo chairman jong State Planning Board uba Medba Lengdo High Commissioner ka India sa Bangladesh Pranay Verma Commissioner and Secretary uba kami ya ketenat Arts and Culture uba Frederick Roy Kargangor chairman Barim jong UPS Professor David R. Imle advisor ke sarkar jela ba Hamletson Darling ki MDC jongka Khasi Hills Autonomous District Council bakentup ya ba Tito Starwell Kain uba Tabor Lang Patau usim khana jongka hima nong klau upa ki MSM usim ka hima Bhowal upa kansai MSM usim khana jongka hima Khairim upa habapan bat kiwei Kilong kami ki bala palat ya ka nrupos nem karta ha Uttar Pradesh kinyo bonsyong ha ka bos sarkar ha ba kile jingle shano
Ka UP State Roadways Transport Corporation kan ai da ka card yaki khnang bakin sok ban peni ha baki syong boss. UMLA barim ubala resign no na kaseng Congress ha Assam u Kamal Lakhia Day Purkayasta. Ulakan tho yaw Rahul Gandhi da ka baong ba Ukraine ben bha yaki MLA jong kaseng Congress ha kapor ba wan ban ya ka Bharat Jodo Naya Yatra ha Northeast. Ulaya to ba Rahul Gandhi ula mairu yaki MLA kaseng Congress namar baki don ki papensoy ha u da ka baong baki MLA Congress Kim Don Sur ha po yeng dorbar. Ulaong ba day na kani ka daw baki babon ki MLA Congress ki ngok si bha bat bonru ki bala perkhat ban lek peniaso no sya kaseng BJP. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulabu mau nong rem na kabenta bantai ya ke projek ki bahado khanyo hajar klor tengka har Rajasthan. Ki projek ki kentup ya ke jingshna ya ke lenti rel ka surok ka boarding ka umbam umdi ka petroleum bat ki waipan. Umudi ulaong baka suk bahaban ya trekam bat shibun ki kampen roy kin poi lada don ka sarkar ka badon R engine lani ka double engine government. Ulai kublai ya ki nongshong shnong ka Rajasthan ki bala jet ya ka BJP ha ka ni ka election ka badang syudep. Ka sarkar pedeng kala pelat ya ka pisa ka ba arspa laifusan point khat sau klor tengka sya ka sarkar Karnataka bat ka ni ka song pisa ka dai ka balai ba ka sarkar pedeng ka pha na ka benta ki nongrep jong ka Karnataka. Kadai ke pisa ke balamang ban pelut, nak benta ke rep karyang, ban shna ya ki kudam, ki jaka pelang ban tiet ya ki mesin badon kam ha ke rep, bat kumta ter-ter. Ka sarkar jong u Yogi Adityanath ha Uttar Pradesh, kala dep bantai pen itenat hado lai spa teli ki temple ki badon ha ki district baper, kenang bakin la ban kring ya ki pilgrim, lani ki nongwan jungokai na keleng ke pertai. La pelut kumba san pau lak tengka ban peni tenat ya ka wei pa ka wei ka temple. Kum kadak ka jing kersyan ya ki nong rep ki badon mentah pedang ka jing ya ki nong trei jong ka Punjab Roadways pun bos bat ki nong trei ha ki jaka private route ki la sange trekam. Kumba san hajar teli ki bos mentah ki shuyeng ha surap. Ha Haryana ru la penlong da ka jing pak hang snong ha ka babaro ki dukan ki lak hang lut. Ha Punjab ki petrol pomru kila khanglut kum gadak ka jingkersyan ya ki nongrep. Menteri Rangba ka United Kingdom Rishi Sunak udon ha pedeng ka jing ha ka election ka banwan ha United Kingdom hadin baka seng jong kala rem ha ki arteli ki election siteng samoy kata ha Kingswood bat ha Wellingborough. Kani kadairu kasin ka banengkong nado ka thma ba ka baar ba ka seng ka badon ha ka liang sensyar kan sya rem ha ka election siteng samoy ha ki constituency ki ba kala don lupa ki nongmi khman. Tang hapo kani ka samoy trekam ka pamenta ka conservative kala sya rem lut ha baro ki shipotli ki election siteng samoy. Ka nongruai na Albania ka Dua Lipa, ka model na Amerika ka Bella Hadid, bat ka actress ka baak haki film Aurea ka Mia Khalifa. Kila syak berngem peniap haka wei na kijingrua ka bapenmi na Israel. Ka nongruai na Israel ka Nesva Sitila haka jingrua jongka ka Harbu Darbu ka bala pelai hau nok pra arjar arpulai kala ong ba day ban peniap ya kini ki laingut. Kani kadai ke jingruai ka ba ya yo bha Israel namar ba kadai ke jingruai ka ba kentho ba ki tei ki laingut ki dan menta ha ka jing hiartma ka Hamas ya ka Israel ha ka nyau tarik risau arjar arfulai. Ka Houthi na Yemen kala kam ba kala hiartma ya ka jahaj jong ka bilat ha Gulf of Aden. Unang ai kitin ka Houthi ula kren pat ba ya ka ni leng ba gilat patai kubor ha TV ban kam ba ka dang yai beteng ban hiartma ya ki jahaj ha Red Sea kat ba ka Israel kam pat sange ya ka thma ha Gaza. Unang yalam ka Pakistan Tehrik Insaf Asad Kaisar ula pentip ba unang seng jong ka PTI Imran Khan ula jid ya Omar Kayub Khan ba unlong kum kertong presiden jong ka PTI hakani ke election president ka Bansalong Shen ula keren ya kani hadin ba lawan ya kendo ya Imran Khan ha patok ula ong ba Imran Khan ula aibor ha ba keren bat ki wei pat ki seng sang pertai ban ya trelang na benta ka election president.
Ka White House kala pentip baka United States kan ya kunting ban penting na bagi nong India ki basyong basa Amerika kim dei ban siap pentut. Kinong India ki basyong basa Amerika kila sedang siap pentut bat syak tambor bha mentau snem bat kila don ru hadu saungut ki balayap. Tang ki samla puli ki bana India ki balik puli Asia US mentau snem ki don palat arlak ngut. Itu kilong kimat kublai.